ïasyrang ïa kane ka jingleh ka jong ngi. Te namar kata ka daw, pynkhreh ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi kumno ba ngin sdang ban ïakhih na u paidbah haduh ba kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kin hap ban pyrkhat arsien. Ki wan sha u paidbah ban pan ka jingkyrshan ban shakri u paidbah, ym dei ban shakri u Conrad. Ki wan na ka por election ban ong ban shakri na ka ki khun samla, na ka ki nongrep, na ka ki nongbylla sngi. Ym dei ban shakri u Conrad. Kaei ki ba ki nongthoh ngin ïakren ïa kata ka reservation policy? Balei ki tieng? Kumba la ong naduh ka sngi ba nyngkong, ka jingtieng ka jong ki namar ki sngewthuh tang shu ïakren ïa ka reservation policy la hap ban kohnguh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Dei na kata ka daw ki paidbah, ngin sdang ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Ngin pynkhreh ha kine ki shi sngi ar sngi. Ngin leit phai sha ki ïing ki sem. Ngin pynleit jingmut, ngin ïasaid bad U Blei Nongbuh Nongthaw. Ngan ong ïa phi, lada ngam duh mynsiem haba ki pyneh, haba ki pyneh kumne, la pynkynmaw ïa nga ïa u Pharaoh. Kumno U Blei u la pyneh dohnud ïa u Pharaoh, hynrei haba kut u hap ban pyndem. Ngin ym kynran dien. Ai ba kin eh dohnud, ngin peit katno ki lah ban eh dohnud. Ngin ïakhih haduh ba kin hap ban pyndem ha ka sur ka jong u paidbah. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba wan shane ka jingïalang. Lada don kino kino ki jingjia kiba sdang ban pynkhih ïa ka jingmut, ngin sngewbha ban phikir ban kiar namar kita ki dei ki trap ki jong ka sorkar. Ka sorkar kan wad ki lad ki lynti kumno ban pynthikna ba kane ka jingïakhih ïa ka reservation policy kan kut noh. Namar kata ka daw ki la sdang da ki kam phah shuh briew ïa ki khynnah Khasi ba u kut noh u samla ba un leit ïa shoh dkhar noh. Sngewbha ngin ïa klet kata ka shoh dkhar mynta eh. Ngin nai noh. Ngin nai noh. Nangta ki MLA Khasi jong ngi ki la sdang ban kren ba u Garo un sa khih, kata ka dei ka jingpynshoi ka jong ki. Ngin ym kren bad Garo na kane ka jingïalang ka jong ngi, sngewbha em. Ngin pyrshah ïa ki para Garo jong ngi. Ka jingïaleh jong ngi ka long beit ïa ka sorkar MDA. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei ïa ka sorkar MDA. Bad ïa kita ki party baroh kiba mynjur. Kane ka long ka jingkhot ka jong nga ïa kito kiba don ka jingïatiplem namar ka jaitbynriew, la phi don na ka Congress, la phi don na ka BJP, la phi don ki seng ri bum, la phi don ka jingsngewlem na ka hok jong ki khun samla, ïa ki party ki jong phi ha kane ka por kumta. Ngi ïa kren ba ngan rah ïa ka jingkyrmen. Wat ong ba ka jingïeit party kan kham khraw ïa ka jingïeit jong ka jaitbynriew. O, kata ka dei ka kam shet kylla. Ka dei ka kam shet kylla. La ngi ïeit ïa ka party, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi kwah ban buh ïa ka jaitbynriew ha khmat, ka party hadien. Ka party ka dei ban wan hadien. Dei namar kata ka daw ïa kito kiba don ka jingïatiplem, ka jingkhot na ka jingïalang ka long wan ban ïasnoh kti lang bad ngi kawei, ban pyni ba shisha ka don ka jingthoh kaba khraw ha kane ka reservation policy. Bad ngim lah namar kata ka daw ban ong ba phin kylli naduh snem 72, ba phin pan ïa kata ka roster ban pynkhreh naduh snem 72, bad ban pynshitom ïa ki samla namar ka policy ka shah. La dei ban tip kumno la thep kam ïa kita ki 60, 70% ki Khasi namar bym don. Ba ngin pynthikna ruh ba ngin ym shah shuh ban pyndap ïa ka bhah jong kine ki para jong ngi nabar ka jylla ka jong ngi. Ka dei beit ban long tang nangta kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Ngin ym shah shuh ban pyndap jubor. La ka policy mynshuwa ka shah ka dei ban long kumjuh ha kane ka kynti kaba mynta. Haba phim lah hadien ba la ai lad, lehse da kawei ka rukom pyrkhat ngim dei ban don ka jingsngewthuh haba thep. Hynrei kine mynta ki kylli naduh kata ka por la kumba kata ka jingthep kam ka long illegal. La ki ong ba kata ka jingthep kam ha ki 50 snem ka long illegal, pynshai ba ka long be-aiñ. Hynrei la ka long katkum ka aiñ, ka long legal, ka appointment ka long legal, katkum kane ka policy, phim don hok ban pynduh kam ïa ki samla jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ïa kata lah ban leh tang lada pynbeit ïa ka reservation policy ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw kine ki nongïalam ki jong ngi ki leit sha ka jingkren tang kawei ka sur bad kata ka long pynbeit. Ka root cause, ka daw tynrai jong kane ka jingeh, kaba wanrah ka jingktah haba pyntreikam ïa ka roster, ka dei ka reservation policy. Baroh hangne ngi sngewthuh shai ïa kata. Ngim don uwei ruh uban ong ba ngi long confused kum ki leader. Ngi shai ba hangne ngi donkam ban ïakren. Hynrei kaba sngewsih ka long ki pyneh triang ban pynthame ïa kata ka reservation roster, kaba dei ka jingpynbeit thymmai, kaba la shu leh bud duh la ban ong rieh tngen ha ka hukum jong ka High Court khlem da pyrkhat. Bad kaba kut kaba nga kwah ban kyntu hangne ka long ïa ki MLA Khasi baroh, bad ïa ki seng ri baroh, sngewbha pule bun sien ïa kane ka reservation policy ha shuwa ba phin mynjur ïa ka rai jong ka sorkar.